Kajamat kan long ka jings ngusi ya ka BNP kam tam habayadai bat ki kam perthai uwei uhe sarkar ulaong ba kajamat kan penbor bet ya ka BNP ban shim ya ka nongrim ka bating persya ya ka India namar ka jingjan jangka bat ka Pakistan kan persyang ban nom ailat ya ka BNP ban shim ya ka nongrim ka bajem halor ka India kan ba ka BNP kam dan kam ya ka jamat namar ka jingkit kli ka bahe kan dang don shibun ki jingpin ngusi ki bakan hap ban nyale persya laong uhe sarkar ki he officer ki thu ru ba shibun ki ki lakalla kham Bangladesh nadu palaweng no ya ka Sheikh Hasina kalala ban pensa ya ki nong Pakistan hadu Muhammad Yunus ulap diang sobha ya kari ki jingdong ti jong ki nong China ru kala kiu ha Bangladesh hakani ka por ka jingya dei bat ka India kala nang sniu da ki jingya thu khana persya ya ki India ki wala penbor ba ka sarkar bashibor bat ka jamat ka BNP ka don kam por ban penbet biang ya kini paro ka India ru ka snow thu bashibon ka kala tu hapo ka tei ka jingking bat ka sarkar balayalam da utari rahman ka don kam ya ka por la benram uwei pad uhe sarkar ka jamat kala dei ban penbor ya ka BNP kaseng ka bala sawas ngaus kem shwak election kala penmi ya ka jing sawa ka bas ngausi haba penbana ya ka result kaseng kalong bakam ngau hun ya ka rukom tre kam ka badan saudong ka jingmi jong ka election kala bu jing keliru ya ka jing penmi ya ki result uwei uhe katanat wat bunia uong baka jamat ka persyang shai bantai ya ka mukot duma ha ka bakala ban khot ya ka rukom khen beriu ka bathok ya minta kaseng kalong bakan up ya ka result bakhat du ban yo Henry da ka patip ya ka jamat kala dei ban pelat ya ki le no jongka ha ki surok bat ban pelat jingmut ha ki kam thombor ki bala sapriang keleng la ben rap ru uneu he sarkar da ka nongrim ka baklan bat ka jing shisha ki bami ba ka senchar ya ka jingbon pat jong ki seng samla puli ka jamat kala ban persyang ban pendik ya ka BNP ka kwa man sedang thamai bat kan kwa ba ka samoi trikam jongka kan sedang ha ka lingkha jong ki jing yakhi